party ngi don ka jingkyrmen kaba khraw ha kane ka election. Khamtam haba ngi ïohsngew ïa ki khubor na kylleng sawdong naduh dang step, ki briew kiba la leit ban ïeng lain naduh ka por kumto 5 baje kumto. Ka dei kawei ka dak kaba sngewtynnat ba paidbah u la thrang shisha ïa kane ka sngi. Bad dei kata hi ka long ka dak kaba paw jong kata ka jingthrang ka jingangnud jong ki ban ïohi noh ïa ka jingkylla kane ka kynti. Phi, ba kine ki khana kiba sngewsih kiba kin pyndonkam da ka thok ka shukor. Ka thok ka dei kaei, ka jingthok ka jingshukor ïa u paidbah. Mo, ngi kum ka party naduh ka sngi kaba nyngkong ngi pyrshang ban leit ban pynshai ban sngewthuh u paidbah, u paidbah u long ba stad, u paidbah u long ba shemphang, u paidbah u ban tip ïa la ka jong ka mai, la ka jong ka hok, ïa la ka bor kum u nongthep vote. Hynrei ki don de kine kiba ïalam bakla bad kane kam dei ka sien kaba nyngkong. Kane ka dei ka dak ba ki don kiba shu kwah tang ban shu pynbieit ïa u paidbah, ban shu thok, ban shu shukor ïa u paidbah. Namar kine ki snem baroh ba la leit noh. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih kein ba kaba kum kane ka por ba phin nang kwah ban pynbieit, ban shu thok, ban shukor, ban ïalam bakla ïa u paidbah, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad kaba itynnat kein. Te ngim don kano kano ka jingartatien, party hi, ki paidbah hi ki la sngewthuh, ki la shai bad kumta ngi ïeh ka jingstad ka jong u paidbah. As a party, from day one when we started our, excuse me, when we started our campaign, our objective throughout the campaign is to educate people, to make people aware of their rights and of the power of people, you know. Unfortunately, these elements, you know, it's not just this time, but all throughout the years gone by, that this has been, you know, the dirty tricks, you know, instead of educating people, instead of enlightening people. So even this time also, they've tried, but people are now, you know, are aware of their rights. People, they now know what politics is all about after we, as a party, the Voice of the People Party, who've been, you know, traveling all throughout the length and breadth of this